khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ryngkat bad ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. U Reverend Father Angel Fernandez Artime, ha ka 27 tarik u Risaw 2022, u la wan poi ha kane ka jylla Meghalaya na ka bynta ban ïashim bynta ha ka jingrakhe ïa ka jingdap kaba 100 snem jong ka jingwan ïuh kjat jong ki missionary ka jingïasyllok Salesian ka Balang Katholik ha u snem 1922, ban bet ïa u symbai jingngeit ha kane ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka ri India. Ïa u Rector Major la pdiang sngewbha ha Nongpoh Parish da u Reverend Father Peter Syiemlieh, ha ryngkat ka jingsynran lang jong u Provincial ka Shillong Province, u Reverend Father Paul Orflindo Lyngkot, ki Phadar, ki Sister, ki nongïalam niam bad ki paid riewngeit. Kum ban shu pynkynmaw nangne ba ka jingïasyllok Salesian of Don Bosco kan sa rakhe ïa ka jingdap 100 snem ha ka 30 tarik u Risaw 2022, ka ban sa long ha Cathedral Parish, Laitumkhrah, ha Nongbah Shillong. Ki khynnah skul sngewbha wan shatai sha shiliang. Ki nonghikai sngewbha pynïaid khynnah shatai sha shiliang. Ki khynnah skul wan shatai. All the students, please come to side. Come to side. Ong jam shuh shuh, ong jam shuh shuh. Ong jam, ong jam shuh shuh. Joy and zest, hearing that you come to visit us. And our hearts are thrilled with joy and happiness. Benvenuto, benvenuto tra noi. So blessed to have you here, 'cause you are a father so dear. Your smiling face makes us always cheer. And we can feel your love and your care. Together we raise our voice, Signore. Together we make a choice, Maggiore. Together we say, Sì possiamo dire. Welcome, welcome, welcome in our midst. Benvenuto, benvenuto tra noi. Yes, thumbs up. Oh, very good, very good. Oi. Ani jingitynnad ka khynnah kum ki angel, Father Angel u don. Oi. The Son, and the Holy Spirit. Amen. May I invite Father. Don Bosco, long live Don Bosco. Louder, please. Viva Don Bosco, long live Don Bosco. Once more. Viva Don Bosco, long live Don Bosco. Okay, thank you. Praise the Lord. Kane ka sngi kaba khraw eh ha ka jingïasyllok jong ngi ki khun jong Don Bosco, ha ka ïing ka sem jong Don Bosco ha kane ka province jong ngi, Shillong province, ba kyrpang eh ha kane ka Ri Bhoi, ha kaba u khlieh duh jong ka seng Salesian, ba kyrpang eh ba dei uba 10 u ba mih bujli ïa u Don Bosco, ba kyrteng Angel Fernandez Artime. U dei u khlieh duh, ngi khot u Rector Major, u khlieh duh jong ka seng Salesian. Da ka jingwan ka jong u mynta ka sngi, naduh mynta ka sngi 27 haduh 30, ka dei ka jingwan ban don ryngkat bad ngi ïa kata ka snem jong ka jingainguh ïa ka jingwan jong ki Salesian ha kane ka shispah snem. Naduh 1922 ngi wan haduh mynta 2022. Te ka jingwan jong u ka long ban don ryngkat bad ngi ki khun jong Don Bosco, ba un ai mynsiem ïa ngi, ba un ai ngi kata ka mynsiem ong ban ïaid shakhmat, ba ngin wad pat sha kawei pat ka spah snem kaba ar kaba ngin sdang naduh mynta. Te kane kaba ma ngi sngewtynnat shisha jingwan jong u, nga ai khublei kyrpang eh ïa ka Ri Bhoi baroh kawei, ka Police Department bad kumjuh ïa ka sorkar jong ka Meghalaya kaba la ai ngi kane ka lad kyrpang eh ba kin sumar sukher ïa u ban don ryngkat bad u. Bad kane ka ïing kaba ma ngi kwah ban don ryngkat bad phi, ba ngi duwai ïa kane kaei kaba U Blei u la leh kyrpang eh kane ka dong shatei lam mihngi, ïa ka jingdap ba 100 snem jong ka jingwan jong ki khun u Don Bosco sha kane ka dong shatei lam mihngi. Te kaba khraw tam kaban sa jia ka dei ha ka 30 tarik la sngi U Blei, ha kaba da ki hajar ngut ki paid jong U Blei kin sa wan sha ïingmane bah ha Laitumkhrah Cathedral, ha ka Calvary, ha kaba ma ngi ngin sa ainguh sha U Blei Trai Kynrad ïa ki kam phylla kaba ma u la leh ha kane ka 100 snem. Ba kumjuh ruh u Rector Major jong ngi un sa don ryngkat, bad u kumjuh u Ambassador jong u Pope u dei u Nuncio, uba ma u ruh un sa don ryngkat bad ngi, bad kumjuh ki Bishop, ki Lyngdoh, ki Riewniam, bad ki paid jong U Blei, ba kyrpang ki khun samla hi jong kane ka dong shatei lam mihngi ba wan naduh mynta ka sngi kin sa don ryngkat bad ngi. Naduh mynta ka sngi 27 haduh ka 30 tarik hadien ka Mass in sa leit phai noh sha Rome. Kaba u kwah u Don Bosco ban ai phi. Vous connaissez Don Bosco? Hato phi tip ne phi ithuh u Don Bosco? Hooid ne em? Allora, Don Bosco diceva ai ragazzi, alle ragazze, che voleva a tutti felici. Kaei kaba u Don Bosco u kwah eh na ki khun samla na pdeng ki khynnah skul, ka dei kaei? Ban long kiba kmen. Ban long barabor kiba kmen, kata kaba u Don Bosco u kwah. E noi vogliamo vedervi felici e prepararvi per la vita. Kaei kaba ma ngi kwah nyngkong eh ka long ba ngi dei ban kwah ïa phi ba phin pynkhreh na. Così pieni di tanti valori, di tanti doni. Kaei kaba u kwah, Rector Major u kwah ban ai phi, ngi kwah ban ïohi ïa phi, phi ba ki briew kiba dap da ka jingkmen, khamtam kiba don ka akor ba bha, ba kyrpang eh ma phi kita kiba don la ka lawei ka jong phi. Vi ricordo che tutti noi, educatori della famiglia salesiana, vogliamo il vostro bene. Kaei kaba ma ngi baroh ngi kwah kyrpang eh na ka ïing ka sem jong ki Salesian, ba ma phi phin long barabor kiba bha. Vogliamo aiutarvi a prepararvi per la vita. Kaei kaba ma ngi ngi kwah eh phi ba phin pynkhreh na ka bynta ka jingim jong phi, ka lawei ka jong phi. Per essere buone persone. Te phi dei barabor ban long ki briew kiba bha. E per essere anche buoni credenti. Ban long barabor ki briew kiba don kata ka jingngeit kaba skhem. Per ultimo, prometto la mia preghiera per tutti voi. Kaba khatduh ka dei kaba ma nga nga duwai na ka bynta jong phi. Ong khublei shibun. E finisco. Nga la dep. E mi piacerebbe tanto fare una fotografia con ciascuno di voi. Kaei kaba ma nga kwah mynta, ka dei nga kwah ban shon dur ïa, mano mano kwah ban shon dur bad u Rector Major ha kane ka por. Però siamo tanta esperienza di questo andando per il mondo, vi faccio una proposta. Kaei kaba mynta u ong kaba nga ïoh mad, kaba nga leit sha ka pyrthei baroh kawei. Ka dei kaba ngan tang ngan shon dur.